Kublai yepi baro sasisen ngap tiang sung phai phi hakani ka puli khobor ngap shiphang balada ka deg sen ka baningkong yepi hakani ka channel ka jongi tes ngubha parlok pan ai ka jingkersan ka jong phi da ka ba phi like phi share ba subscribe ru yakani ka channel bat na ka bentai ki to ki balada ban subscribe kublai 6000 ngu ya ka jing spoon ka jong phi ki khubor ba menta kasngi kashi tarik uyayong 8000 arpulai ka jing tokit ye ki kam khai brieu ka long ka bajwat tanglai ne saw na ki khat khandai ki basha rai pendram hakin reusnem ong udgp Shillong leber lai phuai tarik Director General of Police Dr. L.R. Bishnoi hakasni thoding uloong baka jingtoket haka baya dei bat ka kam khai breu ka long ka bajbat bat ka jingrai pendam halor ki mukaduma kaduna shaba palat habaya nujor bat ki wei ka kam khai breu ka dan lai benta ka kam ka jingpen poi na ka wei ka jaka shaka wei pat bat ki dan bun ba ki daw ba balai ki breu ki adan benta haka ban yadi yathet para breu kini ki kin thop kum ka jingpen kam na ka benta ki kam demet ka jingpen trai kam jubor kam krong kam khai drugs ka jingdi ya ki dekhot met ka jingpen trai yeng breu bat ki wei long UDR Bishnoi UDGP ula jingkren haka workshop basis ngi halor ka anti human trafficking balapan long da katnat CID katnat bullet ke jela la ban kedau haka baya dai bat kani ka kam khai breu lada UIO ula ban pensisha hapo ka ying bishar kata la ban pendam halor kata ka mukaduma wala ka long ka bajwat namar ka long ka basuk ban pensisha halor kite ki laitli ki benta ulaya thoru ban lor ka IPC bat ka the Immoral Traffic Prevention Act 6000 kandais pa san pun reu kidan shu saki wei pat ki an bat kumta UIO uhaban tipsha ye ki kendon jongki te ki an kumta ka jingtoket ka long ka bakham juwat haka baya dai bat kini ki mukaduma bat ka jingrai pendram kaduna bha ulong Habakran ye ka jalla Dr. Bishnoi ulong balada phaidin ye ki jingkhen ki ban reus nem menshwa ki dan tangkhat khandai tli ki kam khai breu ki balapan ngat mukaduma batna ki tei tangkum balai ne sautli ki mukaduma la rai pendram tepila ban sungthu ba ka long ka bajwat bat ka ba e pha ha ba yanu jor bat ki wei pat ki mukaduma ki bala khmi benya kat kum ka IPC ulong UDGP ula pen sngoru halor ki sinjam bala shim da ki bor sarkar kum shibenta bante lakam ya ki te ki kambean bakan thop ya ka women safety division ka anti human trafficking unit haman la ki jalla nalor ki wei ha ka ju ka por ulaya thoru ya ka khana kumno men ba udang shakri ha asam bat ka kenhun pulit kalayo ban pelat em ya ki kartu kat ni ki khna kan thai ki ba na ka than chatai lammingi na Myanmar nakaliang utei uhe pulat ulong ba ki badan kti haka kam khai breu ki kan thop am tang ye ki tu ki kan hon runar ki badan hapo ka jalla henrai ki tu ki kan hon runar ki bana bar kari kumju ngidei ban bu jingmot ya atli ki e ki ba ki lanot ki ngat haka te ka kambe an ki wan naka longyeng ka baduna ka yo kokot kat ba ki tu ki badan kti ya ka te ka kambe an ki dei ki breu ki badan bor haka emlang salang ulong Shushu ula ban rap ngasngu kemen ban pentip bahadin usnem 8000 khan reu ulong usnem ubas new ya kamigalaya kumjo ya kiwe ki jela ka than chatai lammingi haka baki mukaduma khai breu ki lakeu ba henrei hadin usnem 8000 khan reu kamigalaya kalahir wala kadangdan hi ka jingkeu ha ki kartu kat ni ki benta kiri khamtam hadin ka covid khat khandai ka balaya lam ya ka jingher ya ka yokokot Nalor kani Dr. Bishnoi ula banjur halor ka program jing hikai bat ka jing trailang hapadang kinong song bandan ka jing klik nang bandrat dingkhong ya kani ka jing sneu ha kani ka sngi la yoru ya ka jingkren na ka director Meghalaya State Judicial Academy kong KML Nongbri bat ka chairperson ka MSc PCR ka kong Yamon Langsiem Sakani ka wei pat ka khubor mino kinongkit kam ka UDP lapalang bam yahab ya trailang bat ka NPP Shillong leber lai phuai trik Kaseng United Democratic Party Hapen Ursla Constituency kala Shakta Ajur hadian bagi lalit bani trailang bat ka National People Party haka Sarkar MDA 2.0 Habayakran bat ki kartu kat ni kinong yalam ka UDP Penursla Circle kila ong bakalong ka jingsngusi baka UDP sengkime kala rai banlet ya trailang bat ka NPP kinong yalam kila ong bakim sngo yahab ya ka jingle jong kinong yalam ka UDP sengkime khamtam baki klems ngap lam ya ka sur jong ki pat ba ki papersha bandan ka jing ya trailang bat ka NPP haka sarkar Kila kedau baha ka jingyalang badang shen jong ka UDP lapalang unit keladan ka jingyakran ka basani baha halor ka teikarai bani trailang bat ka sarkar MDA 2.0 hadian ka jingyakran kinong yalam bat kinong kit kam ka UDP lapalang unit kilarai ban ieno yakan ni ka seng na kadau bakim sngu yahab jingmut yakarai bani trailang bat ka NPP khamtam namar ha ka election kini ki artli ki seng kila yather ye iwe pat tangba mar sendap ka election kila poi ha ka chu ka sem bani trailang
Nalor kalapalang unit ka khubor balay ulum kalaya thu bakidan sakiway pat kishna trekam ka UTP hapen nusla ki bamsham ya hab jing mot bat ka jingle jong ki UTP sengkemi walada ki khlamla banthau da ka sarkar ka bayalam da ki sengriulum ka UTP kala dai ban shongno ha kalyang persha namar ka por bat ka jingkala kan wan kat kum ka mon jong ki pat ba laong ki kat tu kat ni kinong yalam Shusho ka khubor ke yathu bakinong yalam bat kinong kit kam ka UTP penursla sarkel kinsa shong ya ka jingyalang ha kini ki khendiap sngi banwan banyakren halor ki mat ki jura ki bayadai bat ka seng bat ka jinglong jingman ka san hima sima hapo penursla bat kum joru ha ka jala ka UTP ha ka ni ka election badang shudap longshan kalapan yang yau ba Anthony Khongwang banyakhun persha yau sembut menteri rangba uba prastun tensong Henry uba Khongwang ula sha penlim ha uba prastun dakumba pra hajar vote ai Sakani ka way pat ka khubor, bon ki patba ki pawat kertong pra ha soyong constituency, Shillong leber lai phui terik. Wala ka Voice of the People Party kam syam lapan yang kertong ha kani ka election MLA ha soyong constituency Henry ki patba, ki babon ki wat bet ya ki kertong ki badai ha ka syap jong upra. Yakani ka jing angnut ki patba om syamla ban pen urlong na marla sya ban yakhun ya ka election ha soyong tangkitu ki kertong ki balat thep ya ki kerteng ha shwa ka arphnyo trik urampang arajar arpulai pen ban katnat election kala ailat tang ya u kertong ka UDP ba unek thep kerteng na mar ka jing pensange ya ka jing thebut ha ka tai ka constituency ka dai hadian ka jing klat ba kandat kansan jong u kertong ka UDP uba HDR lingdo ha ba unonglum khubor ulapoi ha kishnong soyong constituency na ka benta bantuat jingmut na ki patba hadian ba ka election Commission ka India kalapan benaya katarik thebut ha katai ka constituency ka banlong ha kashpautrik ujemmang arajar arpulai ki babon na kipat ba kilapan pau balada dai bapen yang kertong nakasyap upra klem artatien kinyon bet hauta ki kertong ki ban yakhun ya kani ka election ha kani ka constituency kinlong uba samlen malngyang na NPP uba senshar lingdo na UDP ba Osborne Kharjana na Congress, uba Studing Thaba na TMC, uba Shandondo Rentathiang na HSPDP, bat uba Serap Eric Kharbuki na BJP. Hadian bakal pra kalabe jor hasil long bat khapsor hakani ka election badang shudap hakajela kalas tangru ban be ha soyong Henry kinong kersan upra ki balapan kre ya ka election MDC kin sarayanu kin aya ka jingkersan ha padang kini ki Henry ngut ki kertong ki ban yakhun ya kani ka election. Kublai shibun ya phi baro ki parlok ki balas ngap ya kani ka khubor ngin se shambyang bat phi ha ki wei pat ki khubor